soi sin pan ngai ku play nam to jong pi baro gaman para bi jonga sotna un pet ya kan chama ka jangi lenti bneng we de heaven play ke jing su nya on ku do ya ka jing ke jong pi but play nang yo on ku sle ka jing ke jong pi nang yo on ku dan kami ka jing ke jong pi ba pinang la ban yai san ha ka jing ke jong pi ka man la ka por bat ka man la ka si te ha ka ni ka step ta ngadan dekat dengan ngai ke tien ke jong play ha ka ni ka por ya ban sam nam to jong pi hakan ke pom ta nama bagi dan kam ni ka tien ke jong play ka man ka por man ka si nama ka tien ke jong play ka di ke jing bam nakam ta ka man sim ke jongi ka bagi dan kam ya ka bangin bam borobor man ka por man ka si ya ka ni ke jing bam nama play ka ni ke jing bam kalau kan wara ke jing tei ya ke jing chat ke jing klan nakam ta ka man sim ke jonga ke jong pi amen te hakan ni ka por ta ngadan kal em ngai ke tien ke jong play naka sti woni kong jong por sti koren naka nang khatsan ko ba san pukra kani de ke jing ai jing mot ke jing kuntu ko jong por nakam ta jonga jong pi habangi trei ya kana no ka kam ha nakam ta ka jong utrai tetep ko kipra bi ja bible ka kam jorong len ai ha utrai ki kam ko pi trei kam jorong len ai hindai ka dan be la jong kanong ka dan be la ka jong ko benta ko blai labu nakam ta jonga jong pi to ka tin jom lik kum ne na kum ta ko para bangit ba e jonga to long pi ki ba yai ne scam bat ki bam kenria no bat ki bam man kar hai man la kasni ha ka kam utrai haba pi tip scam ba kata kejing trai minot jong pi kam julong len ai ha utrai tip scam kata kejing trai minat ke jong pi kam julong len ai ha utrai handai ha utrai kadan kanong nagamta jongpi nagamta jonga habangi trai ya ka kam ke jong utrai da bangi trai minot ni trai na ka donut ni trai da ka jingmen bat ni trai da ka jinget ka borok ni te habangi ai ti show play ya ka jingem ke jongi bangi trai ka kam ke jong ko para bi jonga kam judan ka play unju play ai play udan la ka jong kanang ban ai nam ta jong amen ha ka ni ga step ka bumta na kwa ban sam nam ta jong pi ba ya ka ni ka kentin ka waktu ya ini scam ni dan kam ya ka ji ya ini scam ha ka ji ya enti ka ji ni dan kam ya ka ji ya ini scam ha ka ji ka ji ni dan kam ya ini scam how try nomor fitim am ka ji ka ji na dang ngim dan ya ka ji ya ini scam ada ngim ya ini scam how try ka ji ka ji ka long len ai ka ji try minat baru ka long len ai ada ngi try ka na ha ka kam ka jong try kata baru ka long len ai nomor balik bang ngim ya ini scam how try ka ji ya ini scam ka dai ka wei ka phang ka badon kam tam ha ka ji ka jongi bat try jong Jesus Christ nama klam ka ji ya ini scam ka ji ka jongi kam dan nong ai em la dang ngim ya ini scam na la dau Jesus ong hakal nang ba afsa Matius ka dekat ba khat lai ong na bong henry jar u ba yai ne scam hadu ka ba kut ta kin ba nyo ya ka ji im ta kin ba nyo like im ong ka tin ki jong bing mon jar u ba yai ne scam ni dan kam kin bangin yai ne scam u pol u ong to long pi ki ba yai ne scam to long pi ki ba yai ne scam kin how try haba pitrai ya ka kam ka jong try haba pitrai nam ta ka buram ka jong try to long ki ba yai ne scam nam ting ha ka kam ka jong ting kadang ka jing ya kadang ka jing kiu kadang ting kalong pedang ting kiu em ya ting pat ka kiu ha andai pitip nam ha ka no ka por ha no ka bentar ngi dan kam bangin yai ne scam how try nam la dang ngim dan ka ji yai ne scam ko ki pala bi ja try umla ban ai ya katakan nong kan nong ngin sadu no ya katakan nong ka try la pun kre nam ta jangan cepi tingi dan kam kin bangin yai ne scam la ka jing sorsi ka jing kuman ka jing song ha ka jing hakino no ki bentang ki bangi kundu ka jing go jing ai ba kin ngin long ki ba yai ne scam ngin long ki ba ye try minot na kam ta ka kam ka jong try kata ka dik tin ka jong bli ko ong no namar kata ko para bangit ba ye jonga tolong pi ki ba yai ne scam ki bam kan ria no bat ki ba man kar hai hala ka snya ka kam pa ki ba man kar hai ki bam kan ria no na ka kam ka jong try ki bam so ki bam phai din tang si teng pol ki bam phai no tang si teng pol bat lan ki bam kan ran din tang si teng pol ni ki ba yai ne scam hadu ka kot namar ba ka tin jom ka to pun ki ba man kar hai ha ka kam ka jong try om de ha ka kam ka jong try tang bang la trai la yang de ni dan kam ban man kar hai ko ni dan kam banang kham ro ham su su ken
nagam ta utrai nama habangi trai ai ngin trai kin nado kamen sim nado ka donor ke jogi upol upun kan mau ni naga city ke jogi sik kolosai naga lonang balai ke ba arplai ka on no ka on kat ka pi le to trai nado kamen sim kumba haprai bat om haki ber nado ke ki ba fitrai to trai kan nado kamen sim ka ba om haki ba om de bangi trai ban pen i ano ande i trai kan ban pen i ya utrai nang utrai ui i ba utrai udan kan nang ban ai yang apa depi teng ho aja ka kam ga jingi teng ga jian ti jingi teng mi son do jingkar man ha bangi trai ka kam ga jang le teng ki bri om dan pekerjaan yangi teng ngimyo jing support la kal na kayeng na la kal na family la kal na ki perlok la kal na wat na ki teng na ki parabit ki jongi ru ka balang la na kana na ka berta ba pidan ru om ngimyo ya jing support teng i te hendrai pat pitip na ko nang piwa ka tin ki jong ki ko to trai ken na du ka men se na du ka donor om dai ka pitrai na kunta ban pen somba ban pen impress ya no andai ngi trai ken na ka ban ta pen somba ya laki ya ro na kim ya ro ki breo laki dan ni kim dan ki ba support kam na le andai pitip na ublai udan full support na ka ta jopi amen ublai Krisyan na ka ta jopi na ka ta ujisu wang no kilai ya lap saka pertai kilit non senra ni ki berreo to hikai ki ba pitip ka wi ki jingkular ka ba uji suang hadu ka ba wai na ka perthai ngandan ka na pa ti kata ka ki jingkular ka jong uji su na kam ta jonga chapi hadu ka ba wai na ka ma hadu bangin dan lain na ka ni ka sla perthai ru uji suang ngandan ringkat na kebut nganum i no ye pi dale leru te kata ka de kapten ke jong le ka kular pat ublai jungi ka kular nam ta jong chapi te na kata habangi trei ka kam ka jong trai wat ai bangin man hak no wat ai ba tang sipol ngin kelon no tang sipol ngin phai de no nei ko ti para bita to ai ngin trei kan hadu betadap ya ka kam ka jong trai nama ka kam ka jong trai uji song ka ling kha kalon ka bayar andai khindiat ilong se ka ling kha ka bayar khindiat nong pe nak ta dau ublai ukwa banga bangpi ngin ye tre ka kam ka ngin tre kan na ka masib na ka nama tin job ri ko ong no na ka ju ka sithi ki jong coach ki kolosai na ka nang balai ken na ka ju ka sithi hi ka bangila pen tan na ka khot khatnya ko ong no ye ki baro ka ba phile aga kre na ne hag jing le tolle baro aga kerteng utrai aga kerteng ujisu ko utrai da ka ba aingo ya ublai papi kamut ki baro ki bangin le kam dei ka bang ngitrai haga kerteng jono ngitrai ban pen som hayo na de ngitrai haga kerteng ka jong utrai ni pen som hayo utrai ka bamod kan nong ka dan ko ki bala ka bai nong ka ba ublai kun kre pat kata ka ba krau na ka ta jong kum ta ko ki bala bi cha kani ke dik jingkun tu na ka liang ka jonga ban ai men sim nam to jong pi yai ne skam haga kam ko jong utrai yai tre chet ham nang yai san haga jm ka jong pi nama to tip ka kam ko jong pi la ka lang ka baret la ka lang ka ba he hak mat ka jong hakani ka persai ne ahmat ka jong ublai kalang ka ba krau nama pitip na ublai ujungi umjun yo silang kwat ka bainam la watai na step ane watai tang sikan taro ahmat jong ublai ka bainam galong tang shisuka pikin ma yang to ka pharsi ka uji su ai ka bainam ka dei tang shisuka te ka bum ahmat jong ublai kalang kumju la ubayalap la uba ruai la uba sar yeng mane la uba trei ka no ka kam la ta ka kam ka jong tra na ka download ka bainam ahmat jong ka jong ublai ka dei ka ju kam long kam dan ka ba he dan ka ba dei ka dei ka ju te kum ta ko ki pra pa jam ngan ong pi to trei bi na namal ka kam ka jong pi kam julong le ai ahmat ka jong ublai unyo ko ya ka kam ka jong pi ublai wi i ya ka jing trei sistem ka jong pi laki we ki ini ki mi ublai ne to tep ublai wi i ya ka jing trei sistem ka jong pi tin nang yai trei nang yai san nang yai kiu ban nang yai raham nang yai pin priang ka gospel ka jong trai shadow ka ba god ka par thai nang yai trei la ka dei ka ba fitrei lingba ino ni ministry i chongpi la ka dei fitrei lingba i ministry i baret maknaru andai to tep jisu om ko kun hon ka baret to wanum do jingkan man nama larangi dan ane lai bangi syakri utrai hang ta uji su dan kamun ni uji su om lan fidan tang arun dan lai ngot kiba syakri kiba sangkunan buram yang ngan dan lembat fi hang ta te kata ka de kun ka ministry ke jopi ke jiktre ke jing syakri jin pilang ka baret ni ka bahe kan na kan kam her ane te tang ka wen ang ki wanum do jingkan man nama utrai udan ringkat lembat
amen di ko ki para bi cha yai ne scam one phai no nam ka jing yai ne ka dei ka badon kam ha ka jing ko jang chu pi ha ba ngi yai ne da ka jing yai ne ka jing hau trai ngi ra ken ya ki so ke ngi yo ban mi ken ya ki so na ka gospel jong yones na ka nang ba khat san nga ngai scam ba kani ka dei ka long ba pi kan mau ka bo ji su ong ba nga ngalong ding so wan ba thi pi long ki tan pi ku ba hang ne ji su ku pin srem ba ji su ong ba nga ngalong umat ba pi long tang ka tan la ka dei ha kan no ka kam ru ka mat ba hi jong ka ta kam ka dei ku ji su ke ni long tang ki tan ni long tang ki du khat ki ban trai ka ta kam and dei pi tip ne ba ha ba ni trai ka no ka kam ru kam ju long len ngai na ma ba le ka kam dei ka thi ka kam ka dei ka jong ku jong ji su ke ka ji pun long ka dei ka jong ku ka ji pun man ka dei ka jong ku ka ji pun roi ka dei ka jong ku bat ka jing job ka dei ka jong ku ni dan kam tang mungin chu trai ni chu yang scam mungin chu IT tang shu ki ki boro ki bangin trai in let na ka download boro nan ka men sim jingi boro bat hang ta phin sai ki ki ba blai udan ban le ring ba jong pi IT yala jong ka GM ka jong pi ko ki pra ve cha nama uji su ong kum ne ong ha kan khat ka ba ha kan khat ba san ong kum ne manga ngalong uding suwan ban ma phi ki tanat ta ba ye ne hanga bat manga ha u sei so shibun nama klam manga pim la pan la am kon phi uji su ong ba nga ngalong uding phi long ka tanat utang ba ye ne hanga uyo sei so shibun kumut habang ye ne aka kam ko tro klam na man thai no kan ma ko ki pra bi ja uso un sami nama ba phi thung ya uding kung tau ding u simple bang sei so and dai si set ka si sa sei ya so te kata ko dai ka kam ko jong utar and dai ka ke ga ba fitre ka kam ko jong tai kan ma uji su bang khlam banga pimla ban le ra to stre ka kam ko jong pi sedang ya ka ministry ke jong pi sedang ya ka kam ko jong pi sedang ya ka mission ke jong pi ka kerteng ke jong uji su ya sedang daga kerteng ke jong uji su le ke boro ka kerteng uji su ban hang ta phin sei ki so yo uji su higen sa wanam hak sim ke jong pi namar hak kam ka dei ke jong u dei mo u ke nong thung yang ai phi ru bangin trei ka kam ke jong ya ka khot ke bakhan reu ko angkum na ko phi phim chim la ji jangan dei ngang la ji ye phi bat ngala thung ye phi ba phin yo yai le bat sei so bat so jong pi un yai ne bat un yo yai ne te phi be uji so phi phim chim la ji jangan dei ngang la ji phi ka jing ji kadai ke jong utrai la de je dingi nam ta kam ke jong utrai la de je dingi bangin trai ya kani ka kam bangin yalap dengan kerteng ke jong la kadai bangin yeru bangin rai la kadai bangin yalap la kadai bangin sulap la kadai bangin sneng kan no ka kam ka banam ta ka kam ke jong utrai ula je ban ngi dan kam tang bangin chut trai ka kam kun na men sem ke jong te nang gen ke bangin yo so kita so ke jong men sem ba ko bagi utrai ji wong no ba ngin yo man sei so utrai la thung ngi kum tau ding ni long ba utrai la thung ha ka kam ko ju bangin kam man trai ban habangi trai ka kam ko ju kam chulong le doi namal utrai tip kum no man pen ya la jong ka kam ko ju amen tikani ga dei ka por ga man pa an ai sin nan ta jong pi ko ki para bi ja yai trai nang yai san nang yai raham nang yai pen benar ya ka khubor ko jong trai seki keleng ka perthai bar ko ai bar khat ki bre ki nyo snow ke bidan kam ban yai trai bidan kam ban le ran bidan kam ban shopping bidan kam ban du jingkan man bidan kam ya ka ba pin ayu hande bidan kam tang ka we bat kata ka de yai trai sampai ka tin jom ka ong no arti kal nang ba ar ko pa khasang ka ong no to pursang smart ban IT yala de bala pediang hun da uble kum unong toi bam don kam man le ran obaya sampai ka tin ka jing siapa ko buat ngi don kam tang bangin IT nya la de ai ka kam ko jong sa nama to tip utrai la de yang hun te yang ni no utrai la de pediang ya ka jim ko jang ka jom pi ngim don kam man le ran ngim don kam man chap ting ngim don kam man song sing ngim don kam man atat te ngi don kam we tang ben sampai ka tin ka jing sisa ko buat ngim don kam man trai pen ye thu we ya ka jing sisa amen kata dari tin ke jong ka kran na kam ta jong aja itu ai bagi trai ya ka kam ke jong ta na de komersial ha bangi trai ka kam ke jong le ko ki para be cha kam julong le nai na makani ke de ka hukum ke jong trai ka bagi kam ban trai ka kam ke jong ji jong khile sya ka perthai long sanran ki bendre boro yala ya ka gospel ke jing pit im ba to hikai
bat hari ke bawah ini ke pertanyaan dan dekat lembat pi uji suhu dan lembat pi uji suhu nyerap ya ministry ke jopi ya kam ke jopi ya mission ke jopi uji suhu nyerap nyerap ya ka umno ke ni ka pi pinla ban trai kau di ka ba kongsan ke dai ngi kin ka bangin long ki kong kin nong trai ke jong trai ka bangin trai ha ka link ha ka jong to ong tongin ong ha ka ni ka sngi menta ko ba ong bi saya trai nga hang ni to ha eng ai nga man long blak loi ban trai na ba kam ke jong ni kata ka dai ke jing thumu ke jong play ka ba na kam ta jong a pi to tip ke e ke ka pi trai ya ka kam ke jong kam jong le no e ha mat ke jong la ka dai ka ba la ka dai ka ba he la ka dai ka ba kum na ko nur kam jong le no tikani di ka tin ke jong le ka ba ngakwa ban kun tu nam ta jong pi ban ngakwa nganget kam ba uble dia ban kun ku ko do ya ke jim ke jong pi pinang yai trai pinang yai raham pinang ai men sim ru ikiwe pat ikiwe pinang yai trai inde ban le ran inde ban so do la kidan ni kim dan ki ba support ya ka jim ke jong pi ni ken ma uble udan peringkat ban pi ban Kristian ya ka jim ke jong pi iwe Amen. Ting nya phai chobe ke jing twai. Long la kur ku ting jome kwa jing ba ne ba ai ni ka la ka ko do dai ka min yo man small na ka tin ke jome ko dai ka ba kran ke ba kun tu yang i ko tai bi chit bi chunga bagin long ki ba yai ne kham ko dai ba ki ba man kar hai ko tai bi chunga ha ka kam ko jome na man mitip ko tai bi ba ke ei ko wi pa ko ke jing trai sitam ko jing tai minat ki jing tai kam jo long le na ek pat ke jome ko tai la ka dai ka kam ko ba la ka dai ka kam ko ba he la ka dai ka kam ka ba kum no ko tai ha bi trai minat nam ta ka kam ko jing trai na do ngi trai da ka kerteng ka jom tai kam long le no e ko ta bla ande ka long ko ta ko sei so ko ta bla hoi ko ta yol se manta kam sei so ande yo ka la shai ko pa bi ngi i u so ko ta u so ko ta bi ta u so ko thiang ko ta kur khu mo me e ki man ta bi ki jong ki ba snow ki ba piang ka tin ka jom ko ta ya ra be ka ji ko jong ki ko ta bla bakin nang yai san ko ta ki nang yai ki ko ta bakin nang yai trai ka kam ka jom ko ta ha ka ji ko jong ki nang yalap ki nang ka gospel ka jom ko ta la ka dai lik ba kana no ministry ke chungi laga diga ka ministry bakin rai laga diga ministry joka jing selak laga diga ministry joka jing yalap laga diga ministry joka jing duai ko pa kana no ka ministry ko tai ane ai ko pa ja baginang manrai imanang mankar hai ko tai haka kam ka jom ko tai baginang san kinang klan kinang kiyo kinang raham ko tai ka kam ka kurku mo me ko pa ya ni ka pon na ai tinga buti tang sim ka so pa jing duai ke ja na bagini bola dan jesus duai amen Yene skam pati pelabi jangan hadu berikut. Setelah udah lengkap lambat pi, unjai kersian, ia kecil kejauh pi, iwe hadu berikut. Amen.